Khublei Shibun, D.S.M Umphniang sengbahabiang ipi mentah kesengi syakan eka waypat ke video Rukom Shet Doh Blang. Dengan Muslim ngan sedang na mentah. Jing donkam laneki ingredients. Doh Blang. Uni hang ne deu Phan baot kam he. Mluh. Sohrmit. Sohmynken powder. Kini hang nepat ke balong kumding lengkot kidai ki cinnamon sticks, cardamon, bat uneu, cloves, laneu long. Nang ta kene kadai ka masala doh. Sying bat Rynsun baladap dung lwet. Pat Shynrai. Nang ta bat lai tali ki Sohmynken badang jyrngam nga ailang. Ngan ot iki marinated. Paralog, kini ki jing donkam banga pedankam hang ne barokhoit, de ki basuk bhaban yo na kinu kidukan badi marpam. Bat kador jong ki kam de kador kabarem, la pan yo tang shipeu na arpeu tengka lada de ki paket ki barin. Mentangan ai sak Umphniang kum siang na kaneka siang ka bangaking, ka Umphniang hang ne nga ai ka Umphniang im. Tang siang hi bat ngan sa ai biang sak handiat ha kapor banga shet pan. Tang ba kini ki jing sho jing ber pan ngan ai shu. Ngan ai sa tang shijait jain. Te parlok sngo bhaban pe ye kaneka video hadu bandakut. Nga karpar ye kitu parlok ki padang yawan thamai sha kaneka channel D.S.M ba phin sngo bhaban ai lang ka jing kershan. Da kapalai, share, ba subscribe ya kaneka channel. Te kumjuru nga karpat ikitu ki parlok ki palaju ong ye nga bangan pen I ya kaneka ba Shet Doh Blang. Tang ba ngam ju pen I barok shkatu, ba phin sngo bhaban dom ye nga bat menta pe ye kaneka jing shet da ka papu samrki. Te menta hadin arpeu na lai peu minit banga bo iki kumtu, menta pat ngan sedang ban shet no. Nga ai Umphniang hang ne sak handiat, bat anda kalau Umphniang kala klui bha nga thep pat ikini ki Piat. Ki Piat hang ne nga ai lai tali na sau tali kumtu hi, ki ba kham he nga ot stang ban nga ot ha kador ka ba pelon. Nga ai lang ro kini ki sla tyrpad hang ne. Pat hadin ketangan king katukan ne por khnang bau Piat kham sau. Endau Piat ulalam sau kumne, nang tangan satep no ya katukado. Bat mentangan king katukan ne por khnang pakadok kan mi bhaga klein. Endang ngalai I pakadok la mi bhaga klein, nang tangan sa ai sa shijait lane arjait kita ki waypat ki jing penbang. Kane hang ne de Dahi ki don arjait ki don kabalam jau pat ka bathiang. Nga hang ne nga ai da kane ka ba thiang. Nga ai ar na lai shamoin. Namar la da ai than pat yo ka thiang than. Ka jing mut jong ka Dahi hang ne banga ai de ban penjem ban penbang shushu ya kado bat ban penspo. Mentapat ngan ai sa shijait une de Mithi.
bala terkong ngala dep sai shwa yo no slang nang tangat satha thau pedung bat usat terkong kumne une pala dapi ala ne phim airo nre la dapi ayo ne kamot kanang pansma upi shushu yakado bat hadin kane ngan phon no yaki kum shipau na khasan sin seo Mentah kena kedok belang kala i ban ngatrai kala jam ha kitu ki Phan ki bahe menero ngala penjam bat peluat iki te perlok ba i tangkum nehi ngin sai kendo ha ki wai pat ki video ki ban sawan Khublei Shibun ba pi pelut ya kena ke video tangkum ta Khublei Shibun thank you